Ka KSU Lum Mawbah Unit ha ka 20 tarik u Risaw 2025 ka la ïoh ban plie bad aiti noh ïa ka jaka ïalehkai ba la pynshna da ka seng sha ka seng kynthei Lum Mawbah kaba ju peit bad khmih ïa katei ka jaka ri khyllung khynnah kaba don ha Lum Mawbah. Ha katei ka sngi la plie da u Bah Hamletson Dohling, ex General Secretary ka KSU, ha ka jingïadon lang u Rangbah Shnong, u Assistant Secretary Shnong, ki nongkitkam jong ka seng kynthei Lum Mawbah, ha ryngkat bad ki nongïalam ka KSU Lum Mawbah Unit. Te to mo, te shuwa ban plie mo, te sa shisien ngi pynpaw jingkyrkhu ïa U Blei ba u plie ka dei ka lad, mynta ka pop ba dei ka duh hangne hapoh ïing kret hangne. Kaba dei ka kret shuwa pynïaid da ka seng paran ka Lum Mawbah. Bad ngi sngewbha shibun ïa ka KSU kaba la ai ka jingïalehkai, ka swing bad ka dei ka shong tu jong ki khynnah mo. Ngi skhem dei ka long ka jingïarap na ki khynnah ka shong hangne. Te ka khublei ïa ka KSU Lum Mawbah Unit na ka ai song paran. Te kham ngi rabon ka dei ka jingplie ba naduh shibit khynnah ki lah ban ïa shong sa pori noh mo.